na kabanta banyo ya ki samba jhur bat ki kor ki bor ban trei ha ki chika rap jhur rap so lej ban thit ya ki samba jhur bat ki kor ban pen rap na Stanley Roy Construction ka badan hasanda jong kamadan Phams im Nongpo mar persya ka Bethany Hospital Nongpo lane phun ha ki number pra arsan pranot iwei arlai hnreu bat pra nyo kandai saulai ar sau hnreu nyo Kasun Enterprise katerwa bat wanra shapi ya ke Christmas offer Tit ya kawai ke chimney, but rae saying ya kawai ke LPG gas stove. Wan hamuda kompleks Nongpo haka kamera ka bashispa sanpuar. Ki Southly ki seng na Ribhoy District ki bakentup ya ka seng KSU, ka seng HNYF, ka seng RBYF, ka seng FKJGP na Ribhoy District ki pentip ki khot bat ki wers ngobha ya ki khun ka them Ribhoy banwan haka khat khandai tarik ubanai November 2000 arpau hakmat ka Urban Market Complex Nongpo na ka banta bandawa na ka sorkar ban penlong aino ya ka ILP hapo ka jelah kumta ban ai ka jingkershan ya ki khun samla ki batreshid ram na ka banta ka jingbha chong ka jelah ki khot ki te ki seng ki kentu ya ki khun ka them Ribhoy banwan laisai ka sngi ha Urban Market Complex Nongpo Tay ya ka jing tray jong ka jing post new jong pi but ka Prime Minister's Employment Generation Program ka scheme ka badon kam jong ka sorkar India ban plilat bat kershan ya ka jing tray kam la jong hakithan nong kendong baru ki jakasor kum ka jing penslori ki samla ha ka ri baro ka wei da ka bakentiu ya ka jing tray ya ka kam la jong ki jing mentoy ka baiseng ka bahe kalong Arpusan laktingka nakabenta kitu kiseng yakakam manufacturing sector, but shipo laktingka nakabenta kitu kibatray hakakam service sector. Kajing no senyang kinongyo jing mentoy, 100% hadu shipo persen naka project balamang. Ki bala ban apply, ki riu shimet bakat prasnem sheneng, ki self-help group, ka kerdan puli baduna class 8 pass nakabenta ki project balakot palat yaka shipo laktingka haka manufacturing sector, but shipo laktingka haka service. Ki dulir badon kam ki kentup yaka wei kedur passport size, Aadhaar lani PAN card, project profile, population certificate now video, scheduled tribe certificate, but ka educational certificate. Nakabenta ki jingtip bakhambanya, phone haki neki number harum. State Office Khadi and Village Industries Commission Ward number 8 Oakland Road Shillong 1 phone number Nordline Riu Sao RRR Nyo Pranon Nyo Meghalaya Khadi and Village Industries Board MIDC Building Upland Road Lankra Shillong 1 phone number Nordline Riu Sao RRR San Riu Lai Director of Industries Government of Meghalaya Lower Lachmia Shillong 1 phone number Nordline Riu Sao RRR Riu R San Lai